Kibahayeng kibahasem kasengkur shela kasi jantia kasuru pajba kabri nyotrep kila kenmau burom mi kasingidap sisnem kajingklat no jongba his preaching son shela ka nyotrek unailar arjar arpoi la kenmau burom yoba hs shela la ni bujukot e ba deng shela ta kajinglik bu sentio holum jingtep ringkat kijingduai uba hs shela ula klat no nagani kasla pertai ka nyotrek nailar jong snem arjar arpo ha supercare hospital shillong lakin mau yu ba deng shela kumunong yelam bat unong shakri patba ubajutre shitom bandawa ya ki benta ki balong ki ikhtiar ban yada ya ka khendau ka siap ka riti dustur ba ka jinglong jingman kerpang ka jat benriu khasi jantia barok kawai ki mat ki bakong san e ki baute nong yelam barat ba ula bu akhmat bat ki baula judawa nakapor shakapor naka sarkar ki kenthop ya ka jingdawa pentrekam ya ka inalain permit ka ILP ka jingdawa ban ithu no ya ka ktien khasi haka kernit ka papra jongkariti senshar kari India bat kumjo ka jingdawa ban penbej yau put usam jongga jela badeng sela asua ba in klatno nagani ka sla jong ka pertai lalum lang yangi kum ki rangba na keleng-keleng ki jakang yedon hangni kumba kapau na do nang te na jantia West Khasi Hills Ribhoi ka ni ka East Khasi Hills nang ta kini ki South West Khasi Hills yedon ki dekat pat barok ki benta jong ka bri new trap nilai pelong ya kani ka kenhun tak we ke mensim ba kata kalong bangin tray ki kam ki wede bakari ba jat benriu yem de ban klet ya ki isu ju u chapang ka border yem de ban klet isu ju u chapang ka tin khasi yem de ban klet ya ki isu jong ni rang ba bolai lamingi highway day bat ki schedule ST status jongi bat ki we ki bakung kita ki isu long sha ki jing ki isu ki krau nam ta kari ba ka jat benriu jongi kalong ke bangim nak ban klet akanyo trik jong benai akos jong snem arjar arthu bangi ladu yai madeng i bangi khot e ki e chla ibu laklat dengan ni kasla kendau perthai bat kum ubriu ulong ubriu uba kit bat yalam ya kesengkor jongi ulong unong ngam long bendenti yangi bat akapor ke jong ula lum na lang yangi khamtam aga jingalang ke benelong hamau klang usnem arsa khatra lamba jong bingilala ban pen imbiang ya kan ka sengkor jongi ye hakani ka por ngimna ban kret yaki mati jong madeng ka bobla lek cha khmat jong blai ukhem man phai sho madal yang ikum ka sengkor kalong ke basngo sarong yangi ba umadeng ubala te sibon kikam nagbanta gari bagajai briu ndai tan ngamta ka kor jongi ndai ula long uba echim bentah ki bon ki benta na ka benta ka im gayap na ka benta ka bahaka miat jong gabri new trip jongi ngin ali ngikum ka sengkor ba umadeng ula sengro ya ka suru pajba ka bri new trip ke bola seng hakapor ke balengkot bat ngakit bokri biang ngini ka seng ke bola seng bakadang ne nangsa kana ban pendep khantam ya ki jingthmu jong madeng hakapor bo seng ni ka seng ke ba nongkong kalong na bangin yo ya ka ILP ke baar kalong bangin yo pot usam ke balai kalong mengila ban penrung ya tien kasi ha ka riti senchar jong dari India tengah kitbok kerbiang ya kini ka surjong paiba ka bri new trip ba lamba ka jing kurkhu jong umadeng lendat jong ka perthai bagani ka seng kana ban pen orlong ya kini ki isu ki ba ul angnot ha ka por bodang don hasla jong kani khando perthai